Nga pdiang sngewbha ïa phi ki paralok kiba sngewtynnat ban peit ïa kane ka video ha kane ka channel. Jop ka put ka Colombia bad ka Brazil ha ka Copa America mynta ka step. Ar kol khyrwit u Vinicius Junior. Ka jinglehkai jong ka wat kaba ar ha ka Copa America mynta ka step na ka Group D ha ka por 3:30 AM. Ka Colombia ka la lah ban pynlim noh ïa ka Costa Rica da 3 la 0 kol. Haba phai sha kane ka jinglehkai ka Colombia ha ka kla step ka la lah ban tam noh ïa ka Costa Rica da 1 kol la 0 lyngba ka penalty ba la shoot da u Luis Diaz ha ka minit kaba 31. Bad haba wan ban btiang biang ïa ka jinglehkai ha ka kla miet ka Colombia sa shisien ka la ïoh ban thep sa ïa ar tylli ki kol. Ïa ka kol ba la thep da u Di Sanchez ha ka minit kaba 59 lyngba ka bol ba la pynbuh da u J Arias bad kumjuh ïa ka kol ba la thep da u J Cordoba ha ka minit kaba 62 lyngba ka bol ba la pynbuh da u James Rodriguez. Bad haduh ba da kut ka jinglehkai jong ka 90 minit ka Costa Rica kam shym la lah ban pynphai wat tang shi kol ha kaba ka Colombia ka la lah ban pynlim noh ïa ka Costa Rica da 3 la 0 kol. Bad lyngba kane ka nam jop ka Colombia mynta ka dang ïai bat ha khlieh duh ha ka miej ïakheiñ point na ka Group D da kaba kamai 6 point na arsien ki jinglehkai. Ha kawei pat ka jinglehkai na ka Group D hapdeng ka Paraguay pyrshah ïa ka Brazil ha kaba ka Brazil ka la lah ban pynlim noh ïa ka Paraguay da 4 la 1 kol. Haba phai sha kane ka jinglehkai ha ka kla step ka Brazil ka la lah ban tam noh ïa ka Paraguay da 3 la 0 kol lyngba ki ar kol ba la thep da u Vinicius Junior ha ka minit kaba 35 bad 45 plus 5 bad kumjuh lyngba ka shi kol ba la thep da u Savio ha ka minit kaba 43. Bad haba wan ban btiang biang ïa ka jinglehkai ha ka kla miet ka Paraguay ka la ïoh ban pynphai ïa ka shi kol lyngba u Alderete ha ka minit kaba 48. Bad ha ka minit kaba 65 sa shisien ka Brazil ka la ïoh ban thep ïa ka shi kol lyngba ka penalty ba la shoot da u Lucas Paqueta. Bad hashwa ban kut ka jinglehkai kata ha ka minit kaba 81 u rangïalehkai jong ka ri Paraguay u E Cubas u la ïoh pdiang ïa ka red card. Bad haduh ba da kut ka jinglehkai jong ka 90 minit ka Brazil ka la lah ban pynlim noh ïa ka Paraguay da 4 la 1 kol. Bad lyngba kane ka nam jop ka Brazil mynta ka dang bat ha ka kyrdan kaba ar ha ka miej ïakheiñ point na ka Group D hadien ba ka la ïoh ban kamai 4 point na arsien ki jinglehkai. Te paralok tang kine ki khubor nga ngeit ba phi la sngewthuh, ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka video. Khublei shibun.